Ka kitab ka Ruth. Ngin pule ka khot ka ba Henryu jong ka lenong ka ba ningkong. Anda kumta kala yeng lem bat kita ki persakurim jong ka ya ka ban let pai no pat na kata ka rimo ap na ba kala yos ngau harimo ap ba utrai ula wan I ya lagi brio da ka ba ula ai kupu yaki. Ka kitab ka Ruth. Ka kitab ka Ruth ka yathu hangi syapang u Elimelech ka Naomi kindiat syapang u Malon bat u Shilion ki khon jong u Elimelech bat ka Naomi bat kumjuru ka keren syapang ka Ruth ka Orpa bat u Boaz. Abangi pule ka kitab Barakaway kidon tang laingut kita ki main characters jong kane ka kitab. Kata de ka Naomi, ka Ruth, bat u Boaz. Bat nalor kini laingut ki brio. Ngi I ka jing trei jong u blay pat. Halendet habam yo I u blay u trei. Ha ka jing im jong ka Naomi bat ka Ruth. Ha ka bentaw ba ningkong jong kani ka kitab ha ka lenong ka ba ningkong dekhot ba ningkong yok pule hang tu bala tho te ha kita kisngi men ba ki nong bishar kidang bishar ni sotu ang tu ba ha ka por jong u Elimelech ha ka por jong ka Naomi hari Israel manoba sensyar la sensyar dagis iem Henry la sensyar Henry la yalam da kinong bishar ni pule ha ka khot ba khaddu jong ka kitab kinong bishar kala nong ba arfwe ka khot ba khaddu khot ba arfsan la tho hang to ha kita kisngi judon iem ha Israel uwei baro ulale katba u ibet hi. Te ni soto ba kibrio kiba sensyar hakato kapor. Bat ki padbaru hakato kapor. Kidai kita kiba le katba ibet hi. Lese de namar ba ki brio ki la le kat ba ki ibet hi don sim don nong sinsyar wat ki nong bishar ru lese ki la le bakla de namar ba ki la le ibet hi kat ba ki mon ki la le kat ba ki mon de namar kata wan kanem sneo atho anto ha ka khat baning kong ha kita ki sngi ki nong bishar ki dang bishar hari Israel ladon kanem sneu ha kata kari ladon kanem sneu ha kata kari don mo kata ka jinge dai ha pedeng jong kane ka jingle ibit hi ka jingle mon hi jong ki brio bat kata kanem sneu ka bawan ha kari Israel lese kala bandon namar ngi I wat mentaru haba ubrio ule kat ba umon kiwa kirngat kilom kim don ding shu but yo mat ya kita ki nem sneo namar ba ka Maryang kalak telah namar ba ubreu ula mushilia haka environment tili si de namar kata wan kanem sneo bat nalor kata de tambale ibet hi ha ka jinge dei bat ka Maryang Henry ha ka jinge dei para briuru wan kanem sneo wan ka jingduk wan ka jingjinjar phi ladanga le ibet hi kat banga ngamon
ngan le bahe ya kitu ki bahapo jonga ladang le ibet hi kat ka bang akwa ngan ban ben ya ki baduk namar bale ibet hi ta namar bamdan basen syarte namar bamdan em undan blay le kat ba ibet kita ki ke bar khat ki dei ki pop de namar badan tharai ka jing dei hapreng ka jing le ibet hi bat kanem sneo te ki long yeng kum ka long yeng jong Elimelek mat ka Naomi ki omat ya kata ka jing jinjar but u Elimelek ula ya lam no ya la ka lok but iki khon chan rang jong u baro arngut na Bethlehem Judah sha Moab le se kin poi ha kata ka ri ka bathmai but kin yo ban laj em na kita ki balawan ha ka jing em jong ki kita ki jing jinjar ki balawan ha ka jing em jong ki Henry ngi siampat hadin kat tu kat ni por hi ba nalor bawan kanem sneo but nalor bawan nalor ba ki haban pet no na Bethlehem Judah sha Moab ka Naomi ka Shemba ulok jongkau Elimelek uklat no hari Moab but menta sa tang kini ki arngut ki khon umalon but ushilion ipule yakini ki jingja hakal nong ka baningkong jongka Ruth jongka kitab ka Ruth te kini baro arngut ki khon chenrang jong ka Naomi ki la yatho shongkurim but ki kintei ki ba na ka Moab ka wei ka de ka Orpa ka wei ka de ka Ruth Henry tangkat tu kan ni por hi tangkat tu kan ni snem hi kini baro arngut ki khon chenrang jong ka Naomi kiru ki yap no kamyok khon kseu ka Naomi ki yap no dan nalor bawan kan ni kan nem sneo nalor ba ki hap pet na ka wei ka shnong sha ka wei ka shnong wan sa kita ki jing yap wan sa kita ki jing ha ka jing em jong ka Naomi mat kini ki persap kurem jong ka bara arngut lawan kita ki jing hadu kata bakan Naomi habakala li phai no sha Bethlehem Judah hakalin nong ka baningkong dekat ba arphau ka ong ya ki tu ki bawan khot ya ka o ka ni kan Naomi dekat ba arphau ka ong kumno ka Naomi ka ong wat khot shu yanga kan Naomi khot yanga kamara ken naba ubadan bor baro ulale kthang yanga hikani ka Naomi kala mat ya ka jing kthang ha ka jing em jongka amla ban batai balai bawan kinem sneo kani ka briu kadi tang ka briu marwe mentawan sak kini ki jing yap ikiniru amla ban batai amla ban sothu balai kiwan te kiwan kita ki jinjar ki jing jinjar ka wei hadin ka wei ha ka jing em jong ka Naomi te kiwan kita ki jing jinjar ha ka jing em jong ka Naomi hadu ba ka ong wat khot chu yanga ka Naomi ka mut basngotenat ne pleasant ha ka ktin phareng khot no yanga ka mara ka pamut thang bitter naba ublay naba ubadon bor baro ulale thang yanga te ki briu ki lale kat ba ki ibet hi pat nalor kata ki wan gini ki jinjar ki ba thang ha ka jing em jong kanika ka Naomi menta haba ka yo sngo ha ka dekat bahan rio bangi pule mena ba ublay ulawan ulawan kami ban ai kpu
ya ki brio jong u kane kan Naomi kala yeng pat kalau ang ngan let no shalari ngan let no shala ki brio jong la jong shala shnong bat haba ka ya keren bat kini ki arngut ki persa kurim jongka wei ka wei na pedeng jongki ka Ruth ko ang ngan let bat pha ka chaba phalet ki brio jong pha kin long ki brio jong a ublei jong pha un long ublei jong a te namar ba ka Naomi ka kham la ban khang ya ka Ruth te kala ya lam ya ka Sha Bethlehem Judah hangta ngi i ladu ka lenong ka baar hadu ka lenong ka basau kumno ba kia kendu ya u Boaz pat u Boaz ubadai unong sius pa u Boaz ubadai uta ubala le bha ya ka Naomi ba ya ka Ruth tingin pej ka dekot ka bahan riu ka lenong ka basau la tho hang to kalong basau kalenong basau dekot bahan riu jong ka Ruth te uta ukur bajan ulaong ngangam la ban sius pa ya ka halade yo ba ngan pensniu ya la ka jong ka benta to shima me halade ya ka hok jonga ban sius pa na banga ngamla ban sius pa ya ka une u Boaz haba ula kendu ya ka Ruth bat haba ula yo i baka Ruth kala le bha ya ka Naomi ka badai ka bahayeng jong u Boaz ula kular wangan yarap ya bha ngan wat ya unong sius pa lada uta u bahayeng bajan unum sius pa ya bha unum yarap ya phi Boaz uang nga ngan sius pa mga te kala ja kum ta kum bangi la puli hadkhat bahan rio jong kala nong basau ba habala ya keren bat uni ukur habala ya keren ba uni bahayeng ubajan jong u Elimelek ba u unyo ban sius pa hanrei uni namar ki daw ki jong u ula pen i hang to uang ngamla ban sius pa ya ka Naomi ngamla ban sius pa ya ka Ruth ngamla ban yarap ya ka yeng jong Elimelek le no mame Boaz le no mame te namar kata u Boaz ula yarap ikini ki riu kan thei bat kini bara arngut ki riu kan thei kila yo man ya ka jing bha bat haba u Boaz ula shongkurem bat ka Ruth la kha ya u Obed ubade kupa jong u Jesse ubade kupa jong David bat haba ngi pet ha ka Bible ha ki we ki benta jong ka Bible isem ba kane kade ka pateng jong utrai Jisu hi ting yo ji hikai ayu na kane ka kitab jong ka Ruth lightly ki ka we ka dai ba ki brio ki le kat ka ba ki mon bat ka basnosi ba don ka por ki brio ha ka balang kristan ru ki le kat ka ba ki mon ki len yu blei da ki kam jong ki da ka shuntur ki ro yu handai da ki kam jong ki len yu blei ki le kat ka ba ki mon te ka jing shisha kadai bahakawai ka sngi ublei un sa bishar bat shwa ba un bishar ka bhayangi bangin kala ka bomot ka bhayangi bangin kala ka bomot ka jing hikai ka ba ar ka jing pen kan mau ka ba ar na ka kitab ka Ruth pat kadai ba utrai u isne utrai u lawan kami ya lagari baru la ai kupu ula ai jing bam hadin bakut kanem sneo utrai uwan ban kami uwan ban i hapedeng kita ki jing jar
Hapreng kita kijing ketang jong kijing em. Ba kan Naomi kala kwaru ban penkelai ka kerteng jong ka na kan Naomi sya ka mara namar bala ketang Hapreng kum kita kijing dia. Kawai hadin kawai kan Naomi ka sya skor. Kayo sngau bau belai uwan kami. Tenamar kata kapun kan mau yangi ba mangiru larangi ya limba ki egi kibala ban kiai ka jing em jongi tongin pen pai ki skor jongi syaka ketin jo belai tongin pen pai ki skor jongi syau belai tongin pen pai ke jing mud jongi jing perkhat jongi syau belai batongi tip bau belai ulawan kami. Hapadeng kita ki jing jenjar jong ka jing em. Kan Naomi ka yo sngau bau belai ulawan kami. Mangiru hapadeng kini ki bangila ya lingba. Tongin tip bau belai ujuan ban kami. Ujuan ban isin ingi, ujuan ban ai jimba mingi. Kabakong san kade ka julong mensim. Kumba arah jar snem menchwa ujisu ulawan syaka ni kasla pertai ulawan ban kemi da ublei hi ban kup ya kajolong do kajolong breu ban wan ban kemi ban aingi ki kpu ne ki jing bam ki ba kenja do hanrei uwan ban ai hangi ya ki jing bam ki ba kenja mensiem man yathu yangi syapang ka hima jong blei ban yathu yangi hangi syapang kejing kela ka bomut ban yathu hangi ba kan sawan kata kasngi ba un sawan ban nyat no yaki umat jungi uni unong siu spa jungi ulawan bat kan sawan ru sakata kasngi kumbala tho haka kitab jing pen pa ba ublei un sanyat no yaki umat jungi kumba ubuas ula yo banyarap ya kan Ruth bat kan Naomi kumta ubleiru eno utrei bat ujutrei bat yai trei ha ka jing em jongi le se ngi yat menta ha ki ba ngemla ban batai ki jing thang do not ki jing thang men sem ki ta ki ba ngemla ban batai hadu bangi ong khat no yangi kita ki mara ki breu ki bala kthang hanrei to tip bakumba ublei ulat trei halendet hababuri jong ka kitab ha ka kitab ka Ruth ha ka jing em jong ka Naomi bat ka Ruth kumju ublei utrei halendet utrei hababuri jong ka jing em jongi para ngi yo yakine ki jikai na ka kitab ka Ruth to blain kurku